Yakimat yap jong ki arngot ki khasi badai nari bohoi district yaki balala ban sei ha ka janmit jong ka pratare ujelleo arja arpusaw na ka krem dawyong ka bakila sya telap nadu ka arpusan tere ujemmang arja arpusaw hatin sukia district ka jela asam lala ban penpoi yaki halaki ying hasnong jong ki kata solat bat snga terkhang ha ka shpo tere ujelleo arja arpusaw kumba ha ka por shpo beje men step Kumban syukdo bahadien baki bahyeng kila yok jing tep balalap ya kamet jong kita ki arngut na kaliang ki bahyeng mat ki bors nong kila pentep no marmar show MLA uba Charles Marngar uba Brashim kiai kani kakam nadu ka basdang jong kita ki jingjia kumta da ka jinge pen bait lang ha ka tei hi ka ju ka miet jong ka pratare ujelleo arja arpsaw marmar kila yumi ban lechaw no yakimet jong kita ki rangba balalap ban penpoi selaki snong ha kani ka stam yaki basa jong kita ki arngut ki rangba labu tang kumba katu kat ni por yeng sa jong ki na ka benta ban pendap ya ka le niam le rekom ka bakhat du haswa ban ra no e ka met jong ki shalom jing tam kita ki arngot ki rangba kidai ki balalej balla sya kate jaka na ka benta ban pendap penbiang halayeng lasam hak bau ba John Nongrom ude riu rangba ubadon la ka lok bat sangot ki khon ki badang ren badai tang ma umar wei uba kamai hayeng ka ba uba pinelin umba ude ubadang samla ubadai ukhon bahe du jong ka kong trias umba la arta yok tam menta phe sngau hina ka khbor fer ba ini para jongi hang le jing bela khau khun ka jing tristom hendrai pause ulo badum lawan jiarang khat apo ka de yang kasem ka kur ka jat ki jungi ngkat bat ki khun ki ti ni mat ye kene ka jinge na lor ki jinge ha ka ba ka no kham tam na kaliang ka kemi ka bakha ka pun hinmen para ikurimi jongi rangkat bagi kun sangot menta kidon preng kecing dum kat ke ba pa kli jong ke yeng bat ukhon beit bathon jong kemi la sule jendat na kanik slap thai ha kate ke jingjia bahasa ban bat tua kate khendau ablik bela sabar jong kini kejelah ke jungi rewala kata ingat skem bani sania lembaga jing sania balma ke jing duai ublai umpat ino ini hadu ba ilala ban penpoi ya kamet ke basa jungi hakane ke step ke bamenta hakane ke ying kasem ngai kublai ya orang basno jok snong solai mas tip ya ke jingjia na kaliang jong kami khun jong ini para jungi la pentip bat ngi lawan sakane ke jingkasem banyak perkhat habi de kata jinga hendra ya bang lesong ban perkhat ngisngo buka khia hadu kata namar wakam dei po kari kejelah hi ke jungi kelade sabar jong kejelah tinggal lesong perkhat bat hadin kata ila pensngeu bang la kepat sakapor jong lokal MLA jungi MDC jungi bat MDC mele jungi klem dapen slam idon kam sim ka ban kit sisa ya ka ka son ka khya ka jungi upat ba kham tam ka de ka ying kasem klem song thai mas nti bere kam ila kontak isate supportin sukia OSP jong tin sukia siapa magja civil subdivision saka SDPO nang ta terter balang ba ka jing tristom ka jing i bat ka police department nang ne po Meghalaya na po Riboy district SP office ba ka kam kaya khamat nam dei lang ba ka jing tristom ka jing i klabu jing e syai ka jing kasem kumnongin perkhat ha ka te galenti ka bangim pat jupoi ngisyo sngew tang da ka jing thu khana bat kata jing tu khana ibalik mat ya kata jing bela kade ke basuma bat basus khai ba mar bela de si jengai na kane ke jela jingi wat asam ru la jengai barbor kham tip asam hane goti jan nang ni jagerut ndai ini para jingi landet bela syadu sabakut sunan jong kade asam sakaput jong Arunachal Pradesh na penpau kene kepor ya ke jing songu ya ke bahyeng asam ya yui ke jing teli ke jing trelang ke sampai kani kawan ra ya ke jing perla yang i banon ra ke kemen
Hakani ko por ngamla klam da ban pau ya ka jing songu ba ka jing ai kublai ke bekerpang ya u SP jongi Superintendent of Police jong gari boy district uba jakpal hadin mangla phone yu la leshtam la phone sha Superintendent of Police jong ka Tinsukia jong ka Tinsukia district jong ka Margarita Civil Subdivision bat nga ai kublai gerpang ya u DSP jong ka crime iba marwen ibla tray shitom bat tray porbak ngamla aklem da ai kublai ya u IAS officer u parikshi todam ude u STO civil jong ka Margarita ude u bre u bosnorit ba maria phone ula jubab ba le shitom ngta ngamla aklem da pau ya kawai ke police kentai jong ka Margarita kan SDPO kong yang asar na phone tan man gesngi namar ba ngilabu ki breu ban tray ban klong ya kaman in sapentip ipi ban isko kaman bah ka step bah gesngi sejan kila ai ke jintip bah kila yo ya kaman nadu besdang kila tray shitam kila bu por khatsan arpo sngi ban pendam nagadau gejing pentut jong uslam kimla ban klong ya kaman hagesngi banyak breu hang ni ham salaj ngalak su kemen nomor phone yang ka ong ba lalap ye kejat den rei tang sipang ka pentip ba kiyo e kamet jong wei pat perlok ubayap lang bat ba jon bat uba pingel umba udau di nepali dengalak khuslai biang nomor batip lanongin yo kejing tua jong ka kendong rei aingu ngi ai kublai gerpang ya ke police department bat ya ke office jong ka SDO civil jong ka Margarita kila tray shitom kila pa kita ki expert national disaster bandai ban klong ye kene kemet naga jing tray shitom go jong ki la ban wanra ye kene kemet de naga liang go jonga ngaso ban ai kublai gerpang naga benta ki perlok ki bayarap agatu gemit sajan jangi phone bai rang basnong hadu khat arbaje men ban penbiang ke kali toris ban late shadow stay apedeng gejing menmit menyong parado prasnam jongi ki ongin nyalen ai kublai ikini kirang ba no tena boharbong ki bakoloi ban ai ke kali jong ki ban nyale yak tu kemet transwo ban ai kublai gerpang ru nakabenta STO civil subdivision namar ba ki penbiang yak ambulans hawa ngi hapsiu daga dor nrai ki penbiang ru ikini kesenduk nomor setai jenjar ban yo senduk nomor ki Hindu ki sutang mo tendai ki lai le shitam ban yo ikini kesenduk Aga katemu pa barukun mensim apoi amen kotrai do hai ba janong rum ya ka jing ja thai pom chukun na ka jing khang du jong in ja thai ja ka jing suk in sim lang ka jing roi na kol tip nang sau spa andre punyo sau spa andre punyo Jerusalem goying gublai lanongan poi siapa lanon kajing yang wirkan kajing sikap ganja Jerusalem, Jerusalem, datang ya kajing palanong ba ublay kaying siya kasyang ublay batriw ublay unsabani ngilang upajamu Jerusalem, Jerusalem, ngatrang ya baban kami kajing palang ba ublay kaying siyang medjongi
Jangan terlibat lain. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.